Kimat puson juga sengi utrai la ya ke ba ko ni. Kaktian uplay hagan ke sengi hemen para Pakistan. Kamaham yaitu baro ke badon kaspa ka phau. Berkahikai yaki bakim dai ban im tang na ka benta yala di simet. Kumta ka khot ka we yaki ban yu ilam yaka jing nokam jogi wei berbat samlang syaki. Tungan ya puson dagi ni mat harum bang la ban sim khia ya ka jing hikai ka bang dio hagan ke sengi. Kamat puson ka panekong kaspa kadai ke jingai jong ublay. Ublay ukurku kedo ia lagi pai. Nadu ke jutang barim hadu ke jutang patamai. Perhadu kini kisgi ke juga jing em ujungi. Yoi bagi brea ke bating buram yo ublay bagi basyani hau ke yo shibon ke jing kerku kedo. Om tang kata ublay uyai kerku ya shibon sya ya kitu baro ke bawar shua ya ke hima jong ublay. Ka kita phawar ko om kumni halo kaspa. Ka bainong jong ke jing skoret baka jing ting buram yo try. Ilong kaspa ka buram ka jing em phawar arbuar khot ke pasau. Cucungin pulih hagan ke jo ka kita. Ka bakran syai baka jing ruspa ka dei ka jing kerku try. Om ka jing try sitom ubri. Haba ka om ka jing kerku try. Ka pen ruspa baka jing try sitom kamla ban pentam ya ka. Phawar ka no si phau ka khot ba ba. Di kumta ngila ru ban ong menta. Pakai ke bangile berpersiang ke jinglong brio ke jongi inom la ban pen biang ban pha klem la ke jingger ku ko do pakai jing ke jong play tipi ke badan ba em pakai ba khambit khambiang play pen kan mau balima uhi bala ker ku ko do pi nan nadu manako ho ni de ban trai sidam ban long ba job ya ke baro ke jingle ha ke jing em brio ke jongi re ngim dai pat ban khen baki wei ki long kham hapo tang ba ngi kham don kham em nengi bon kaspa ka pho tin uplay kala ong phi dei ban kan mau kan diang yo try uplay jong phi ba dei mo u ba ai ka bor ba phen yo ekspa Deuteronomy nong ba pra ka khot ba wa tin amar ka tak ngim dei ban long besarong ya ka bangidon ban ngi yo kamat son ka ba ka pop jong ka ching lek len. The gospel khlem kran ai shapang ka jinglong basniu jong ni uruspa. Andai ka tho tang bodon ka spa ka pho. Uim paho pahai magkariam ka babit ka babiang. Ka khlem ya thoru nang no la yo ya ka spa ka pho. Berumdon dak ai ka bapen i bo bam sap ni sim ka bu nan nagi we. Ngiyo iru ba ulas rus khlem krong na u. Andai ula ap hakmat ka jing khang jo. U khlem don benta ai ber ka jing sa duk ka jong ulas rus. Ti kumta ke ka penlong yu upat pan poi shadu job ka jubab ka bangiyo ka de ka jingle klet jo ban samlang ya ka spa ka pho ka bo blay la ka khuyo ka ni kan ka de ka pop jo ka jingle klet uni urus pa yu i la saros ba pan i ya ka jingisha jo ka jing impri ki baduk barang li ki papang basitam ba gitu ki basyampap halaga jong ki jinge kando gitu ya ki jing nokam ba ka jing era ulang ngam hakaspa bar shem la shu banyu iyo play bare ka buram peneng daga ba uwar tang ya kaspa pertai uni uruspa ula longkum kitu ge uruspa pangila puli haga jing puli ka panakong naga kitab o amos kila lek kemen les ngopha tang yela de bagak let no ya kiwai kim patiau wat la ka ri jongki kala jan syaga jing jot bami naga jing bishni ka jing tot ka jing uni uruspa ula lek klem salia ya ka jinglong baduk bat papang jong lasros berhadu pun amat ya ka jing kelaling hadu ka jing yap kani ka pedi bo lasros ula poi peneng ombo long baduk bat ka jing duk kam dei ka da ko penlong yo play pon pediang yo bat kum juru ba uni uruspa ula poi sikadu jo om dei uruspa ni le ya ka jing bakala rei bo klem le ye haga balang ka tele kani ka pop jong ka jing le klet kani ka daw ba babun sen ngi kam bangi klem le pop naman ngi klet man pej ya ka ka bangi dei ban le ti ha kani kesgi yang ngi lakhot ko men ko Pakistan ban pai sikadiang ban sikamon ban pej be ban yu ilem ya gilasros be ya sakama gi snong gi thau ban ka jala kum tangi dei ban long baspon ban gi bakloy ru ban samlang ya ka bangi don sikiwe
kamat pusan kebalai ngide ban priang ni ke kai jong ke tien ublei ula ai ke spak ba ka bangila ban siam ka jing tho ba khu thau si kan nu ka long ka bas ngos e ba bon sen ngem lam ba dio i ka ni ka jing ai sum ha chu ka ni ka long yeu ne urus pa walau don ni ka tien ublei han rei uklem poi phoi da ya ka jing kai jong ka ba la poi shadu jong haga ju ka ru ka mu don san ki para ki usngau ne patiaw i ka tien ka jong ublei pa ka jing kai jong ka kum tau la kan pa diu Abraham bon pha yeu Lazarus ban lek maham ni ki khlang ba ki ram ngat ha ka ju ka jing kor den han rei u Abraham la phai tin chu da ka bo ong bala don nu Moses bagi nang thu lu pa ka ni ka theu ka jing tho ba khoi ha ka ta ka po ula ban bagi dei ban skap ban em kat kum ka jing kai ju tin nu play ba ka no men toy wat la don u ba wan ban sami pat lu ka ni ka khot ka we ru yang ni men ta bangi dei ban sim khia ik tin jong play ban ka jing kai jong ka tu ni duai bangin long ki Kristan ki beruspa lagi kam ke bapha kata bangi dei ban long ki bakloi ban le is ai ban syakri lem ya gitu dan kami ke jing rap jungi ngin duai ru ba ngin kiar kat la kat jai ban syania ban don jing kermen tang hagaspa parthai namar ngitip syai bagala ban ne tang sipo ban ngim la ban yeru jor ba jing sup ke bangila ban yo ha bangi kenta ya ka bangi piang ya ka jing kai tinu blai Eni ro yaw Jesus Christ